Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC hakashitarik nailur kala maham ban khang kherdap yaki bang bat ki wei ki jaka ken show pisa ki baken taj ban itho yaki kot kisla bala ai daka district council katkom ka an KHAD Regulation and Administration of Land Act 2021 ya kane karai la shem hakajing yalang kabala khli da chief executive member jangka KHADC ba penyat sing siem bat kinong mi khmat jang ki bang bat ki wei ki jaka ken show pisa airam ki batrai kam hapo upot udang ka council ka KHADC kala shem yakane karai hadian bakala yo bun ki jing ujor bat ki bang ki wei ki company airam ki kentaj ban pedang yaki kot kisla ba ai da ka council ki balong an bat ki ba manager da ulat ka jela te nakaliang ka executive committee mentakasni ka shitarik September ringkat bat EM in charge jongkalan member na po Rambrai ngikot yaki institution financial institution yaki banks state bank ki bank kumju ki private banks ban ya kendu yang ni mentar sengi kajing kendu kajungi bat kini ki bank kalong hadin bangiyo jing tip bat niyo jing ujot nakat tu kat ni ngut ki beriau kajungi ki balalik syaka bank kajongki ban pan yiki ki housing loan bat ki ki loan mortgage bakilara ru yaki kot kisla kibalayo naka Khasi Hills Autonomous District Council katkum kanika ak kaba la asen u governor kaba ni ong ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Act Arhajar Arpuway hakani ka act katkum ka section kabapra ka clause khandai bat shipho ka ongkum ne the land title right certificates the duler pen scheme and the duler or pata or land documents issued under the provision of this act and rules framed thereunder shall be recognized and considered as valid legal land title documents or instrument to prove the ownership and absolute possession over the land by any authority including banks and other financial institutions. Kabamut nakaliang ka executive committee nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council kan ai yakini kikot kumangala penrap mentat kumangala yathu ep ondala de penbiang kinong one apply ngi yaka registration of land but ngin sa ai yakini kikot kat kum gajing biang jo kita kikot ki one apply but ki bank baro ki financial institution ki deban itu kat kum kanika ak but nakaliang kajongi ru ka katkum kanika clause bashipho the land recording officer shall also be competent to issue no objection certificate NOC for mortgage land valuation certificate and non-encumbrance certificate kamut hapo jong kanika act land act nilayo ya kabor ban issue kini ki certificate but ngim artatin syu bakat kabala aibor ling baka nika ak baki bank kindang kentai yaki loan application jo ki bregu jo te habe dei bakata ni sokya yakani but nilakot yaki niki bank banwan men kendo ingi but haka meeting ke bangilai kendo nila batha yo deputy secretary in charge jongkalan ban issue yaka circular but ban enclose yakani ka copy jongani ka act bakin pha sya paro ki institution paro kini ki pai pi ka jing mentoi ka bakrau
ya ka jet benriu khasi ka jungi khamtam ikini ki Santali district ki bahab apo ka jingpet jong ka KHDC hadin benglayo ekanika land act arja kuwe kalalong shisha ka jingkerku namar ba kinu ki khun benriu khasi ki jungi ki bakwa ban pen scam ya ka jinglong try ka jongki ya ka khando ka siap lada kalong hakari rat ka baki pai ba jong tu karat ki long try dan usodara lada kalong haka berikur ba utu orang bakur ba kekur kelak thung kin pentulun ya kakam kin penyak ya kakam hapok kekur lane da kalong hakari nong kenti kini kilai teli kiru kombat kendo bat siap ke jongi kat kum kiriti dustur ke jongi kiba ngila itu da kene ka ak bat kila benwan shangi ban pen scam ya ka jinglong trai ke jongki nama andala wan ban pen scam ya ka jinglong trai ke jongi kat kum ka notification ka bangila penbena yar shopai ba haka sauturik uniu August arja arkulai nilawan ra ru ya ka notification banbu ikislap namenta ka registration of land kawamut hakijaka sor kibahab haka schedule area kibalak kali kata square feet de se kata ka door registration shabam like kali kata square feet kata ka door registration but shikijaka nong kendong nidon ka urban ba ka rural area ni ki jaka ba light kali ki long laka jong ka dor kat kum ka square feet shaki ba mlight kali ka long laka jong ka dor ngan sa ai ngan sa share copy but kinang don ru kiwe ki jing pen kala hakan ni notification namar ba ngen hab ban perkhat sai kini ki rewrite ru ki ba ki kishnong ki badan ya ka right but ki badan de ki spa eka ki jaka tela dakin register bat ngi hakaju ka pol se kanam ya hab show dan namenta kita ru ngila don ka jing tumu ringkat em in charge lan banwan ra ka corrigendum habidep kani ka notification baya kiri right iki rikur ngit sadon ka consideration nam ta joki bat kumju kilau kentang jing sutu jungi hadin bang ya kendo entat kidon ki bang ki bala kham he ka kontrak kam le si kila don ki regional area mo ka Ribhoi district la ka jong ka east ka hills ka west lesi ka don ka communication gap te ban light na kata ni ong ba kani kan de ka final order ke jungi ka bangin ashiki bang but kumju ru ringkat kini ki circular ki bangin inclusive ni ki ak ban ngila kran shai mentat kinu ki bang ondang la dap ban ai kini ka final circular jungi lada ki dang kentai ban shim ban ajing rap ikibreu jungi dakini ki kot kisla ba yo na ka KHDC ngimban se kat kum ka trading by non tribal regulation act ngin habban kham kini ki ba